pi baro kani kadi kajing pun bana pa ba kham tam namata ki khna puli te ka office jong u deputy commissioner ri bhoi district ka comment ban bana ki pa ba shpang ka program ai jing hikai kerpang lani ka special coaching program nak benta ki samla ki bathmu banya khun ki examen kam sarkar bapher kum ka MPSC ka DSC ka banking lani ka SSC bat kum tar te Di yakani ka coaching program ngi mut yazdang no ha ubnai balai lani u match arajar arpau rio. Kani kalong ka lat ka bakerpang lani ka pioneering initiative nak benta ki samla puli jongka district ribhoi jungi. Kimat bakongsan jong kani ka program ki long kumni. Ki kelas pam man kasngi kindon ki live classes namenta ki subject bapher Badru shubu pimlap ban attend ya ki live classes pila banyo ya ka jinghikai lengba ki recordings jong kini ki live classes te ya kini ki live classes kin ai hakapor bapi ngobit bapi ban attend ya kita ki class ban ya ka timings ru in sim kat kum ka jing don kam jong pi te kani kan play lat banyo jinghikai hakanu kapor bapi ngo luy shushu kin don ru ki session banhikai ya ka subject elementary maths nabenta kitu ki bathmu banyo jing penchai bakerpang khamtam hakani ka subject kabaar kalong ka jing yarap jong ka artificial intelligence te hakajuk ka bamenta ngi ngilaya tip ba ka artificial intelligence ka de ka ba yarap ha mentang yaki nong puli tang ba yaki haka office ru te kandon ka jing yarap na ki core advanced artificial intelligence ban penshai bat ban pensuk ya ka jing puli ka kabalai kalong ka jing tunju ya ka sap lani indon ru ya ki test series hadin kini ki live classes bangin penlong di kindon ki competitive test series bat ki academic content ru bangin share lengba kanika program ki bapura bat ban penbit penbiang ya ki samla kabasau kalong kajing ai jing mut lani ka career counseling ti hakapor ka bamenta ngi sothu ba bon ki khna samla jungi kimda shai bha kanu kala bikin sim hadin bakil adab ya kajing puli ti kani ka program kan ai ru ya kajing rap bat kajing penshai halor ka lawai kamai jakpo jung ki samla ka basan padeng idon ya ka gamified learning karukom hikai kan long ka basko tenat lengba ki games bat ki program ki ba penslur ya ki samla kani kan aila di ki candidates ban simbenta haka rukom hikai ka ba tip kum ka competitive learning di haka kabai jing puli lani ka fee structure jong kani ka program kan long ni di kani ka sinjam ka bakerpang bat ka sarkar kala amang khnang ban pelong ya kani ka babet bat ban simbenta da baro di kajing kersyan naka sarkar kalong saus pa tingka si bena ya ibai candidate but kajing lut nakabenta nakaliang choki samla kalong tang si spa tingka si benai te banchuang biang sa sisin kabay coaching ka sarkar kan ajing kersyan saus pa tingka si benai ya ibai student namenta ibai student but kajing lut nakaliang choki tu ki student pada kan dei tang si spa tingka si benai kiwei dia kijing mentoy bakit niyo ki samla na kani ka program ningkong kadi ka jingirap lang ba ka AI kilat puli ki ba pensutenat pen bernia lani ka gamified learning ki khubor pinyo ru ya ki khubor si pangki ki exams ki banwan ya di upcoming exams banwan pinyo ki exam update hakanu ka tarik hakinu ki tarik hab apply hakinu ki tarik kinlong ki exams kum ta teter but ka jing batai benya si pang ki jing tlot lani ki jing khlan jong ki samla puli banchim ya kanika coaching lani hakaktin parengi ong ka personalized feedback ti kumta pila apan tip shai hakanu ka subject phikam duna lani hakanu ka subject phikam khlan banyo ya ka lat ka ban play hi daladi ya phi ya kilat kalenti bakam bapin kam sotho ya ka lat kalenti jong phi sa edit ya tu mo point number 4 ka jing batai banya sipang ki jing tlot bat ki jing khlan jong ki samla puli lani ka personalized feedback di kumta la akan tu yaki samla bakwa ban yakun yaki kam sarkar yaki exam jong ki sarkar baper ban sim ya kanika kabu bat ban enroll no kloy nakabenta kalaway ka ba pernai jong pi di kaling ban enroll ngilaya share
langbat kanika video. Boleh shibun.